khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka Voice of the People Party u Bah Ardent Miller Basaiawmoit haba kren sha ki lad pathai khubor, u la ong ba ka daw ba pynlong ïa ka seng ban thung khyndiat ngut ki dkhot hapoh ka Executive Committee ka long ban ym pynsyrwa kai ïa ka pisa u paidbah. U Bah Ardent u la ong ba ka seng kan ym kular kai ïa ki paidbah, hynrei kan leh ruh da ka kam kumba u paidbah u la ai ka jingkyrshan. Shuh shuh u la ong ruh ba ki artylli ki District Council kim dei kiba biang ha ka revenue ne ka jingmih pisa, kumta kane ka rai kan ïarap shibun ban pynthikna ba ka Council kan ïaid khlem da ïakynduh jingeh ha ka kam pisa tyngka. Haba kylli ba ka seng kan leh kumno ïa ki aiñ kiba la thaw da ka EC kaba rim, u Bah Ardent u la jubab ba ka jingleit jong ki shapoh District Council ka don la ka thong ban pynkhuid bad ban beit ryntih ïa ka rukom treikam bad ban pynbha pat ïa kiba bun ki kam kiba ka EC barim ka la leh kiba ktah ïa ka rukom treikam ka Council. Hi ka daw hi kaba pynlong ka long ba ka party ka don ïa kata ka nongrim kaba ngi la ju kren sha u paidbah ban ym pynsyrwa kai ïa ka pisa jong u paidbah. Te kane ka dei kawei na ki sienjam kiba nyngkong kiba ngi kwah ban pyni ba ka Voice of the People Party kan ym kren tang da ka ktien, hynrei kan leh ruh da ka kam haba u paidbah u ai ka jingshaniah ha ngi kum ka party. Bad kumba ngi tip ba ki District Council hangne baroh artylli kim dei ki District Council kiba mo don kata ka revenue kaba khlaiñ. Te kane kan ïarap shibun ban stabilize lane ban pynthikna ba Council ka lah ban ïaid khlem kata ka jingkynduh jingeh ha ka liang jong ka mang tyngka bad ka jingtreikam ka jong ka. Te kane ka dei ka first step lane ka sienjam kaba nyngkong kaba ka party ka shim ryngkat bad kine ki MDC kiba la shah jied ki jong ka. Pynïaid kumno ba Ardent ka EC ka la thaw, ka la ïoh. Te pynleh kumno ïa ki issue kiba dang sah ha ka EC kaba rim, ba dang sah kut ha phi mynta phin bud dien ne phin ïaid da ka lynti. Phi, ka jingleit ka jong ngi hangtai ngi don la ka jong ka thong. Kaba nyngkong ka long ban pynkhuid, ban pynbeit ryntih ïa ka rukom treikam, ban pynjanai bad ban review ïa kiba bun kiei kiei ki jingleh jong ka EC kaba rim, kiba long ka jingduhnong kiba ktah lehse ïa ka rukom treikam jong ka Council bad ruh kiba ym ïadei dur katkum ka rukom treikam kaba dei ban long. Te ka party kan leit ban pyndep ruh ïa kata ka thong kaba ka party ka la kular sha ki paidbah.